Tahagini gopolngi aingo biang yo Blei namarba. Ngini ya yat biang shakmat aga jingikai kaba kamdan kam shusho. Ngakwa ngan kren mendaga sngi shapang kani ka jingikai. Kabanga ai kerteng hangni Shuwa bau Blei un Pyndonkam. Ketagani ka kerteng kaba nganget kan long ka jingker khu yagi bobol. Kamtam kitu kibakwa shisha. Banyo i bau Blei ula ya kaban Pyndonkam ya ka jing im joki. Namar haka jingo i jonga. Habau Blei ula pen imingi. Utmu ban Pyndonkam. Utmu bangin long hagani ka pertai. But what la ni haban ya Shuwa katukan nepor. Andrei Shuwa ba Blei un Pyndonkam ini. Ni don katukan ni ki bangide ban snot ho. Lani ki bangide ban tip. Shuwa ba Blei un Pyndonkam ni gajing imchi. Ini kabangan pen i fi mendaga sgi kadai ka Pyndonkam baha. Kanlong ka jingikai ka banyarap yu fi bapin snot ho baha ye ka jingyai dun ti jo fi bar Blei. Hot manum kren ye ki jingikai le si labanong no kumi ka jingpenim hot kita kadai ka Pyndonkam tam. Bau brio la daw kwa ban shakri yo Blei uday ban snot ho baha ye ka jingpenim. Nama lada umpat mat ye ka jingpenim lada umpat snot ho ye ka jingpenim. Kamdan jingpen toy bo un shakri yo Blei bo ni achikmat. Kababot nang ta lada uday ban ya achikmat ban snot ho ye ka ni ka jingim. Uday ban tip baha ya ngan bo ni uday ban don ka jing shai uday ban mat. Aga jing uday ban men simba ko jo Blei. Kadai ban don ka jing day ban men simba ko. Lum kum ta pin klumar la da fiya chikmat. Te nang ta de ngan chipin in kal ifi shwa bangan poi shigari ka bangamut ban kren. Fidei ru iya ka ban pudi bahai ka ketin ka jo Blei. Antip bahai ka ketin ka jo Blei. Fika jingpen kre ban pudi ka ketin ka jo Blei ban duai. Ban snot ho ia mo ia ka jingpen im bat ia ka mo kum ta terio men simu ko. Kare ka Pyndonkam gini ki bangim la ban ya la na ka jing im jingi ndrei hakani ka jing kren jonga mata ka sngi. Ngam kren ni kita na mar kita ki basic ki ba nasdaq. Re nga kren ni kitu ki bala yo jingpen im ki bala snot ho ia kini ki bang kren mentan. Kibala snot ho le sila banong kila pediang men semu khoi kila mo kila shai kipuli kitin ge jong Blei nang ta mo ka ta ko ka ei ka banga kwa ngan pen i pi mta ge sni ge de ne pi a Shuwa ba Blei un Pyndonkam ni ne pe na ki priu jong Blei ge bana ge Bible wei na ki priu ki banga yo jingi kai pala ka jing day bat ka jing shakri yo Blei. Kadai na kani galon ang kabangin yo puli na tapisi. Bagata kadai nagkitab Isaiah galon ang kabahandro yo. Ngakwa ba pinda siyay ya gani. Ba pinda snot ko ni siyang kamslam magani. Lesing anong lahiru ban pandap lut ya gani matagasni. Hari ngayo iya gani bagaday ka nuksa ka bakrawa ka jingi kai. Bashuwa ba Blei un Pyndonkam yo brio. Nga i ba Blei udan kam shuwa ingi bangin snot ho ikini keke. Fiila da fin pet yo ni prophet u bakraw u Isaiah. Uni u prophet uday ubadan ka jing priam udan ka jing khat u Blei ula khat yo. But uday prophet Blei udan ka jing tmu bakraw.
ula syakriru yo Blei ula Pyndonkam uru katukan me Andai kawai ka mga siya mga galong bandaw Blei umut sisyaban Pyndonkam uru Isaiah wahapdan hagini galanang kabandri ang na wahapban toy hagini galanang kabandri Ngiru ladang idei banyak baru Blei bangin poi siga jaka kaba Blei unyo ban Pyndonkam ke jing imchengi ni dan kam mangiru ban poi hagini galanang kabandri jong ke kitab Isaiah kita palay nga ongkom ta namar ngayo iba kani kadai kaba koridor palat ya ke jing syakri Blei chengi Ngini puli nang ni naga kitab Isaiah kalanang kabandriyo naga dakhat kabaning counter-term. Haka snem baus im Uzaya ulayam. Ngalayo iyo try bau de shongalor ke ket bejrong bat balapan ketiyo. Bat kajan shimpiya jang kalapendap iya ke temple. Kiterap kilayang haneng jang wewe ladan riu tuligi tam diyang. Daki artali utap ilagi kaman, daki artali utap ilagi kejan. Badaki artali uher, ti uwe ula perta, hawai pat bula ong, ubakhoy. Utrai ki pai ki kandau baro, kadap daka buram chao. Kinong rim jong ki kadap, kila win ru naka jing sawal to abo perta, bat ia kayeng lapendap daga tedam. Kani kadai kabang akwa ngini pet minaguski ka taray kan nongrim kabak kraw nakani galanong kabang akwa anwan ra hangni Shuwa bau Blei un Pyndonkam yano shinrak ni kinta kani kakien kaba ongkom ni ngan puli biar na galanong kaman riul khot baning kong kandiat yigitu kilain kaba ongkom ni haka snem bau sim Uzaya ulayam nga la yoi try. Fikani kani ka point ka bang kwa ngini kren ba kam kren bniang ni. Shuwa bau Blei un Pyndonkam rat ba yaw no brio. Yakinu brio. Kani kani ka bang kwa ba pindashai bau Blei u Shuwa yalade lani u Isaiah uyo Shuwa yo Blei. Kani ka nongrim halol ki nongrim baro ladang idei ban syakri Blei. Fi ngan bukum ni Shuwa bau Blei un Pyndonkam ukta ia ka jing yo Shuwa bau Blei un le ya ga jing im do no brio un kta Shuwa ya ga rukom yo jo to brio namala da ka jing yo jingi ka bakla ngin le ya ga bamdai la da ka rukom yo jingi kadai ka ba klumar ngin pai shi ka bamdai ya ga jing shakri Blei na ka ta daw ka jing yo kadai ka ba dan kam tam kani ka ba ong u Isaiah ne ngalayo iyo try. Kadi kaktian ka ba kraw ka ba kwa ba pinda bat ikawat ya like na gani ka ba kren. Fi nda nga kren siya pang kajing yo nga kwa mentag ski bangan kren katugan ni ba pinsya. Katugan ni naman kanong penuwit ni fi nda fi mut nda Blei mut Pyndonkam ya fi. Fi kajing yo nga kren kandiat kajing yo Fika rukom yo haba pimut ban syakri yo Blei. Kaya kajing yo na mga nganget kumbaw briw yo kum tao niya ay kajing yo. Te ngakwa bapin skaw to gani kajing yo kabaning kong kabang ngakwa ngan kli fi gani ka par today. Nda haba pimut ban syakri yo Blei. Fi yo kum no ya ladi. Fingan kren so kajing yo nin siya po kajing yo Blei. Nrek ngin pechwa gani rukom yo Fila da film shy kani kan pun bakla kajing syakri Blei chofi. Kabanik kom kabang apo jingkali madaga sneaker day. Kum no fiyo ya ladi.
Fikajin yo I ala di kadai ka badan kamadu kata-kata. Nama na pi bakla yo I yala di. Kata kamlau. Dan kiba yo I ala di ba kimlau I. Dan kiba yo I ala di ba kilong aba ki klemlong Fikarukom yo I kadai ngala man ong pinum la ya daga daga jin im chakman lada pimdan ka jin yo I ala di. Fika jin yo I ala di ka mga pin I mata ka smi kadai ka badan kama. Sngap ngan puli ipi nakanika Bible nakanika por. Ngini puli nakanika kitab Sam. Ngan puli hakanika por nakadakhat nakalanang ka bapra. Pet kajing yo I kajong u David u angkom ni. Haka kitab Sam kalanang ka bapra kadakhat kabalay wang. Habang perkhat ki beneng jame kakam ki shinriati jame u benay ki klor ki bamalabo. Ubriu ulang ayuba mekin mau yu baru khono briu bamoan kmiu naba malapelong yu tangkan dia kampo ban yu Blei bat malapen pan sngat yu daka buram daga jingkunan buram malapelong yu bunyo ga jinsin charlo gi jingle ki kiti jame malabu yiki iki baro apa ki slajat jo yiki langbrat bat yiki masih baro bat be yiki merat klauru ki simbeneng baro ki dok khaga duriau yiki iki ru bayat ki lenti chongka duriau fi na fi puli ki ni kom yo I jo David nama ki ni Sam ko jo David fi yo I ko kom yo I jo David yala ka jong ka jing em kadai banda upek shika jing krau jong ka jing penlong ko jo Blei ya ga mariang yu benai ki klori ki met beneng uang ubriu ulang ayu bamuan kniyo ka rukom yo I ko jo David ang ni kadai ndai bo yo I bo briu umlear rew yo I bo briu uret haba compare yo briu bat ki wei pat ki jing tau jo Blei tang ba ka rukom yo I jo David pat ka ya per wang mela pelong yo brio kandiat kampo ban yo Blei bat mela pen pan sngat yo uda ka buro ma daga jipna bro mela bo yo uba unyo e ga jinsin charlo ga jingle ga kati ka chame fika taka di ka rukom yo I ala di na vipet yiki met blem vipet yiki piyo I kum no ala di u David ndaw yo I ga jing krao jo ki met beneng yo I ga jing krao jo ki jing pelong ga jo Blei wat la daw yo I ala di bu de brio baret u bomentoy kan baru danda ka we pagaru kom yo I bau yo I bau brio u kampok dia ma ona u Blei u David u angkol ni wang mela pelong u tang dia kampok ban yo Blei fi ikataka ketien don gibe saat igani don gibe translate igani ba pulang kampok dia baniki angel fi kajinyo igaru kom yo I u David u yo I kum nete u yo I kum noy u yo I ba ulang ude ba krao ude ba tran u yo I ba baro kijing le jo Blei u ai ba briu uns char fi de pek ya gani ga Sam pisa so ba balai ba David u krao no le yo Goliath fi indo pek yo Goliath u klem yo I ga jing krao jo Goliath u yo I ga jing krao ga jo Blei ya ga jing im jo nama u ong ba pelong u kan dia kampo ban yo Blei de u brio ba yo I kum ta de vi don Goliath u khamat jo to brio tela dangim yo I kum ta ya de dia ngini kendo sibol ke Goliath si khamat kum no ben le he ki bopon ki khonishwan ka bi ki mento David bat sol ro ki yo I ala dia bamlo mir kat dor bat Goliath ka bo David u khlem yo I kum ta u yo I bo Blei pelong yu kan dia kampo ban yo Blei u yo I bo Blei u la bu u bo on senchar fikaru kom yo I ala di kadai ka ba krao kat
Mashukuran kan dia gini ba fin shai ngini pe gini ke jingo I shua bangan po ke jingo I yo Blei ngakren shua ba Blei un Pyndonkam ke gi ngidan kam an snut khu ini ke jingo I na yo I gini Pyndonkam palat ke jing pinum la te ban ya khone ke jing em ong na finum la te ban ya twai ban ya pule Bible ban ya shikri yo Blei la da fi yo I la de ba pim poi shanu de fi I la de ba pim kat shanu pim la ban poi shikli mo pim dan ke jing pim nei la da fi yo I gumta te kan ploi bi gumta re la da fi dan menta ga jaka ga bam long ka ba pi poi ga jaka ga bam dan ba I tho yo pi re la da fi dan ka jing yo I ka ba kumbo David u yo I la de fin yo I ka ta ga ba krau tam be ka jing em jo breo Shuwa ba Blei Pyndonkam Pyndonkam an yo I Shuwa ila de but what let pet po ila de wala nyo ben ila de na ko ba fin yo I ba pide ki brio ki ba crow ki ba Pyndonkam ki ba kodor gi kamat ki jo Blei ka ba ar ka jin yo I na shukran na kala ini ka pa ka jin yo I kum no ni yo I yala ka jong ka yen ka sam fi ka jin yo I yala ka jong ka yen ka sam ru ka de ka ba khta ba ya ka jin shukri Blei fi lada fi yo I ya ka yen ka sam la jong fi ka nega kta ba ya ki brio idan ki brio ki ba ki pet sa ka yen la jong ki yo I ka yen la jong de ka kandrom ki yo I ka yen la jong ka de ka bam biang de de ka bam yer kat ba be de tam ma na don na pren jong ki ba yo I ba ki yen jong ki de ka klumar ka yen jong ki de ka duk ka yen jong ki de ka bam da nangastan but ki yo I ba ki de ki bam to yo I ba wat la da ki skot ho shi bon ki la shi bon re nda ki pa ka yen la jong ki nyau ben ye ka ta bat kim tre ba dia chuma ki slora ye ka ta fin lam na ka kitab nang bishar ko nang gaman rio men ba Blei Ukraine ba Russia Gideon ba un pa yo ba un job ye ki nang median ndaw la dep Ukraine ba Gideon u ong ki ni kikten ngap ngan pule na ka nang gaman rio kitab nang bishar ka kikten ka job Blei ka ong kum ne utrai nga pule na khat ka ba khat sao ka ong ki ni kikten pengen pule khat sao utrai ti ulape ya u ula ong kile agani ga bor jame pelat yaki Israel nga ketigi midian ngam sim la pa mga yame uti ula ong u atrai kumno ngan pelat yaki Israel hakni ka kul jonga ka baduk tam namana se bat ngaru ubarit tam naga yeng ukpa jonga fi kita kil kom yo I ki penwit ya ka jing shakri Blei u Gideon wat la lau de pri u badan ge jing khat ka ba kraw pen ban namar ka kom yo I jang u ka dei ka bam yer kat bat ge jing kwa jang Blei ka penwit ya ka jing im jang u hi kat adu bau Blei nama bau la khat kan ria wahab ban ma wahab ban ya ban pen scam de gishibon ke ya ki banganum krenang ni Henry PUI uyo I kumno Gideon uyo I ba umi naga yeng mana ga jat Israel ka balong naga jat Manasseh ka baduk bat ka ba ar ushim uyo I rubo de ritam naga yeng kini kin komyo I kini kin komyo I gide kiba penwit penyo I bo David ude beritam na yeng rega komyo I ga per Piu Joseph u karukom yo I jo u ga per. Pipe yo Joshua karukom yo I jo u ga per. Nakataka nga kwa mataga sngi mangan pen I gani ba Shuwa ba Blei un Pyndonkam karukom yo I ga dan kampalat. Piu I kum no I gi Namar nga yo I gani ga dai ga ba pendu jingkermen tam yo gi ba bon gi ba mut ban ya chkamal. Snap yang fi ki badat sedang la da mut ban ya chkamal ba Blei. Bat ye gani ga jingi kai kan ya rap fi.
Memang ayo idan ni beri wala syakri yo Blei la ya makatukan nendrai kia kendo jing palat aku jing banda kat siga bagi pai ki yo ita yo jing kim snow no cho bani achikman nama ki yo I palat ke jing fikir ke jing kandan bet ndavi syakri yo Blei wale bread kita kabang ngekre lada fimat banyak syakmat baru Blei ke jing kandan lada kamdan jing ru Shake jing Jofi shake borgo joman sim ko shake jing pensle shake jing so to Jofi Blei shake Blei dan pinu you Blei ba bisok pinu you Blei ba bi kan do jing jing na kita daw nga pen feeling ne ba kum no fi you jing pi la fi mat bo Blei per camping sai ni la fi krempat nang ban job you gani kom yo kinuan ke jing ke bon de ben syakri Blei tela da fio gitu ke jing bagru kom yo job ka kelalong ka papundo mensiam finom laya chkama kum no fio ka pertei kan iru de ke bedan kam kum no fio ka pertei de syakri Blei snap ganda pen fi nda fio ka pertei daki kamat pertei daki kamat do ndabi perkat kaban syakri yo Blei pim sekolah nakren chai kita ba yo pim soto tongan chuan rai fi gwe ganuksa menta ni danang ne shino agajing shisha la dang kren ben kari kasi jantia kari Christian state na do menchuan wala mentaga hiar Maybe pet ye ka jinbon jogi way pat ke bampat tip yo Jesus Christ. Ki sensyal ki peniad ki roy ki bon. Nabi pet ye ka jinglong kari India. Nan hagano guru kamin pen pai ye bri wari India. Bakin yo along ki Kristana ni kita ki belashem Jesus ka jing. Nabi pet ye ka putih kumta. Fini ika babla long de yalap ya no to you don't pray about mento you yalap mo don we doktor wong nga bagalit pin simdaway na marpangaset rendang wong nga play maset rendang o ay mat mga kren tin ko jong Blei na kren imat malang sngit nga set rendang haga ka ba un ay dawai upendo ben sim ben maninga wong nga men pertale ayu men halale ayu men penshitom le ayu haba me yo ka pertei kadega bam snap ya me kaba dot non kadega pertei kadega bam tre ilu ban shash kwari ke jigalam kammen to ye me men hala wo nai halatan shikri yo Blei shikri me kum to la biang nai da hala pan men alai ubrium dan betre ban pai fi la da fi pech ke pertei binyo ikum ta Pyndonkam kam ke beam dan pore u Blei. But ni perkat ba nda pio ikum ta ka pelong pi ba pintai. Fi nga pen fi ngari pa. Balada fi mut baniach kamat ba Blei. Fi finna man yo kum no pio ka perkai. Fi tip ikten le jong Blei. O Blei wong ala pen kai ke chat rio ke shibe. Vi tip yo Blei na ga Bible o Blei. Ula ye ga ban pen pa ye ga chat pen rio. Show Blei ga shi pang. Haba mi ki brio mo ki bo Blei la khat. Blei ula ka po jong jonal pen pa ye ga chat pen rio bro away. Show try. Ula u Blei ban pen pai ga pordo Elijah ko Israel begin pai show Blei ula u Blei ban le da no kom nei la vi pet da kom pertei ye ga ne ga pertei pinu iba kala de ga ba tamanta bangin ye le shikri Blei andrei
tanginom yo I de kata kacing yo I. Kawai pat kabanga kwa ngan peni fe ni ka pa. Baladau Blei un Pyndonkam fe. Ni dei wangi kwa ngin kame keren. Kumno ni yo I yo Blei. Fika jing yo I yo Blei. Fi pet ang ni Blei da pen I la di au Isaiah. But kat kum kani ka jing tho kabanga shim nga sengung rim ia kani ka jing keren zunga. Ngayo I ba udah Blei ubrakwa ban pen I la di au Isaiah. But nda Isaiah upet yo Blei abau yo I yo Blei. Uong kum ni uong ngayo I ba usyong alor ka ken. Churang balapan kentiu jan chimpiar pendap ke temple ki serap ki yang aneng jong nang tade ki perta ubakhoy utrai ki pai fi nda u Isaiah u yo I yo Blei fi kadang ke jing yo I yo Blei fi nga kwa ba pin shai bai kata Shakri yo Blei Pyndonkam te banda yo I. Na shakri matla yo Blei na shu antan. Pyndonkam bandan kata ka jingi sham Blei. Kaban penkala ya kurukom nek ya kurukom sutho ya kurukom jingi yo I. Nama ka jingi yo I yo Blei. Kapan kala dur ini. Dekandiat ngan peni kumno u Isaiah u yo I yo Blei. Kajing yo I jong Isaiah yo Blei lebih pulih nang kabanding kong hegal nang kabandrio na de udkhat kabanding kong ka baar. Fi yo I kabanding kong kabau Isaiah yo I yo Blei kadai. Kajing crowd yo Blei. Kata kadai kabanga ngakwa bangin si karen pasiden. Fi u Blei abau pen I yo Isaiah. U Isaiah ando yo I yo Blei yo I kajing crowd yo Blei. Fi nda fi yo I kajing crowd yo Blei. Kadai ka bakordor hadu kata. Nalaman ang kadai ka aka balang ka spa ba ka bakraw. Kapag mdan ka aka ru ka jing ika ya kadai ka putay. Kapalaban panyat shikman lahat na kadai ka nong rim. Bakita kadai ka jing yo I ya kajing crowd yo Blei. Fika ka jing yo I ya kajing crowd yo Blei. Lada fin puli na yung Bible ki kitab Psalm, kitab Isaiah. Fin yung iba kumno bala thobat, bala ruay ki kipriyo jo Blei. Ya kajing crowd jo Blei. Nama kipriyo jo Blei, ki shan yo I, ya kajing crowd jo Blei. Lam kumta, mdan jing ya kajing em jo Blei. Lam kumta, finum kamela da visha kiri Blei. Lam kumta, finum laya chakaman. Nama lada fin yo I, ya kajing crowd jo Blei. Finum la bani achikman. U Isaiah u yo I gajin crowd yo Blei. Nanu banang umpat jiyo I kum gani gajin yo I. Baru Blei udah Blei khamat kanang iki khamat jo. Bau yo I yo Blei hapenen. Walau yo I ga dur jo Blei ndre u yo I yo Blei bau shong ga. Bat balapen kenteo. Yo I gitu ki serap mo. Ki ba kawe lagi tap niam, ki ba tap iki kejat ki arteli. Ba ki arteli ki hair. Yo I ye kata ke jing crown jo Blei. Fi hamni fin salam bagi dan ki brio. Ki bam long effective bagi jing shikori. Lamar kaduna kani ki jing yo I. Lansa pensyai bahasa Shuwa aga voice message ke manual. Baka jinyo I yo Blei. Kabanding kong gadai Isaiah. Uyo I kaching crowd yo Blei. Kababot nang ta Isaiah fite uyo I kay. Uyo I kaching kot yo Blei. Kani gadai kabalang kordor adu kata-kata. Fi u Isaiah uyo I ye kajing kot jo Blei. De tang hau Blei fin yo I ye kajing kot jo.
Padahal kita kena awak yang nak kita cek angkat tuai, bau Blei, kat mengenang keren nang ni, bapinyo ba kadan kampalat, kajinyo kumno piyo yardi, yang sat mi jing yang patai, kumno piyo yo Blei. Kat kumu Isaiah uyo yo Blei crowd, bau yo jing kojo Blei. Tingin si keren biangi kene, aga next issue babagan peni. Try ngange bagani ke jingkran kanirap igini gipriyo. Ba Shuwa iga ba men Pyndonkam iki, kidan kaman sngot ko igini. Banailut shimega puram ko pa. Aga kritenga do shisungit wai. Amen. Doblen kur kui fi ko Blei shimon.